Ka sngi kaba 63. Ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Trai Jisu, to pynshlei ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me. Ka Gospel katkum u Mathaios. Ka lynnong kaba 19. U Jisu u la rong hapoh Jerikho bad u la ïaid lyngba ka shnong. La don hangta uwei u briew uba kyrteng u Sakhios, u rangbah nongkhrong khajna bad uba riewspah. U la pyrshang ban ïohi uno u dei U Jisu, hynrei um shym lah ba bun briew, ma u pat u long uba lyngkot rynïeng. Kumta u la mareh shakhmat bad u la kiew halor u dieng sikamor ban ïohi ïa U Jisu uba dei ïaid nangta. Haba U Jisu u la ïoh poi ha kata ka jaka, u la khmied bad u la ong ha u Sakhios, Ko Sakhios, hiar kloi, nga mut ban sah ha ïing jong phi mynta ka sngi. U Sakhios u la hiar pynkloi bad u la pdiang ïa u da ka jingkmen kaba khraw. Baroh ki paidbah kiba la ïohi ïa kata ki la sdang ïathnum, Une u briew u leit ban sah sngewbha ha ïing jong ki nongpop. U Sakhios u la ïeng hangta bad u la ong ha U Trai, Ko Kynrad, ngan ai shiteng na ka spah jong nga ha ki baduk, bad lada nga la klop ïano ïano ngan siew pat saw shah. U Jisu u la ong ha u, Ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi, naba une u briew ruh u long u khun jong u Abraham. Bad U Khun u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kiba la jah. Katba ki paidbah ki dang ïasngap ïa kine kiei kiei, U Jisu u la pynbud da kaba kren sa kawei ka pharshi. U la poi hajan Jerusalem, hangta ki la tharai ba ka hima U Blei ka la jan paw. U Jisu u la ong, Uwei uba khraw batri u la leit sha ri ba jngai ban shah thung syiem, nangta ban wan phai biang. Shuwa ban leit u la khot ïa ki 10 ngut ki shakri jong u, bad u la ai ha ki mar kawei kawei ka tyngka ksiar. U da ong artat, Peit aïu phi lah ban kamai da kine haduh ba ngan da wan. Ki para shnong jong u ki la isih ïa u, kumta ki la phah ki nonglam ktien nadien jong u ban ong, Ngim kwah ba une u briew un synshar halor jong ngi. La jar katta ïa uta uba khraw batri la thung syiem, bad u la wan phai. Mar ïa poi u la phah khot ïa kito ki shakri ha kiba u la ai ïa ka pisa, ban dup tip katno uwei uwei u la ïoh nong da kaba khaïi. Uba nyngkong u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai 50 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ha nga. Shabash, u la ong, phi long u shakri uba bha. Namar ba phi la minot ha ka kam barit, ngan sa phah pynïaid ha ki phi 10 tylli ki shnong. Uba ar u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, nga la kamai sa 5 tyngka ksiar da ka tyngka ba phi la ai ïa nga. Ha une u la ong, Phin long nongpeit ïa ki san tylli ki shnong. Sa ha uwei pat u shakri u la wan bad u la ong, Ko Kynrad, hangne ka tyngka jong phi, kaba nga la song khop ha ka rumal. Nga la tieng ïa phi namar ba phi long u briew uba pyrkhing. Phi shim ïa kaba phim shym la buh, bad phi ot ïa kaba phim shym la bet. U syiem u la ong ha u, Me u shakri basniew, ngan pynrem ïa me da ki ktien jong me hi. Me tip ba nga long uba pyrkhing, uba shim ïa kaba ym dei ka la ka jong, bad uba ot ïa kaba ym shym la thung. Ñiew ma, haba kumta, balei mem shym la buh ïa ka pisa jong nga ha ka ïing buh tyngka, ba ngan dup ïoh biang ïa ka lem bad ka sut ynda nga wan phai? Nangta u la ong ha kito kiba ïeng hangta, Knieh ïa ka tyngka ksiar na u, bad to ai ha uto uba don 10 tyngka. Ki la ong ha u, Ko Kynrad, u la don 10 tyngka. Nga ong ha phi, u la jubab, ba ha u briew uba don yn dang ai shuh, hynrei na uta u bym don, wat ïa ka khyndiat ba u don yn knieh noh. Bad ïa kito ki nongshun jong nga ki bym kwah ba ngan long syiem ma nga, wan ïalam ïa ki shane bad to pynïap ïa ki ha khmat jong nga. Ynda U Jisu u la dep kren ïa kane, u la ïaid shaphrang u kiew sha Jerusalem. Haba u la poi hajan Bethphage bad Bethania ha u lum Olib, u la phah ha shakhmat arngut ki synran, da kaba bthah ïa ki kumne, Khie leit sha katai ka shnong ha marpyrshah jong phi. Ynda poi phin lap ïa u khun ka da ha uba la teh, uba ym pat ju shong briew. Loit ïa u bad wanlam ïa u shane. Lada don ba kylli ïa phi, balei phi loit ïa u? To ïathuh ïa u, U Kynrad u donkam ïa u. Te ki la leit bak bak bad ki la shem thik kumba U Jisu u la ïathuh ïa ki. Katba ki dang loit ïa u khun ka da, ki trai jong u ki la kylli ïa ki, Balei phi loit ïa u? U Kynrad u donkam ïa u, ki la jubab, bad ki la wanlam ïa u sha u Jisu. Nangta ki la tap ïa u khun ka da da ki jaiñkup, bad ki la pynshong ïa u Jisu. Katba u dang leit, ki la siang ïa la ki jaiñkup ha lynti. Haba u la poi hajan pyndoh u lum Olib, ki paid synran ki la sdang ban risa kmen bad ban ïaroh ïa U Blei da ka sur kaba jam na ka bynta ki kambah ba ki la ïohi. Yn ïaroh ïa u Syiem uba wan ha ka kyrteng jong U Trai, ka jingsuk ha bneng bad ka burom shajrong tam. Te la don ki Pharisi hapdeng u paidbah kiba ong ha u Jisu, Ko Nonghikai, ong ha la ki synran ban sngap jar. U Jisu u la phai ktien, Nga ong ha phi, ba lada kine kin sngap, ki maw hi kin pyrta. Haba u la poi hajan bad u la ïohi ïa ka nongbah, u Jisu u la ïam halor jong ka, u da ong, Ba phan da tip ha kane ka sngi bakhraw ïa ka lynti kaba ïalam sha ka jingsuk, hynrei mynta la buhrieh ïa ka na ki khmat jong pha. Ki sngi kin wan haba ki nongshun jong pha kin sa tawiar ïa pha da ki kharai, kin sa kerkut ïa pha bad kin sa khang ïa pha na baroh sawdong. Kin sa pynjot thiaw ïa pha, ïa pha bad ki khun jong pha hapoh ki kynroh jong pha. Kin ym pynsah wat uwei u maw halor uwei pat, namar ba pham shym la ithuh ïa ka por haba U Blei u la wan jngoh ïa pha. U Jisu u la leit sha ka templ bad u la sdang ban beh noh ïa ki nongkhaïi hangta. U la ong, La thoh, Ka ïing jong nga kan long ka ïing jingduwai, hynrei phi la pynlong ïa ka ka krem ki nongtuh. U Jisu u la hikai ha ka templ man ka sngi. Ki rangbah lyngdoh, ki stad aiñ bad ki tymmen ki san ki la kwah ban pynïap ïa u, hynrei kim tip kumno ban leh, naba u paidbah baroh u la ang lyngngoh ha kaba u sngap ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ha kane ka lynnong ngi ïohi shaphang u Zakheus, u briew uba dei u nongkhrong khajna, u briew uba riewspah bad uba ïeit barabor ïa ka spah. Mynta pat ha ka jingïohsngew jong u shaphang u Jisu, u don tang kawei ka jingthrang, bad kata ka jingthrang ka long ban ïakynduh ïa u Jisu. U la kwah dik dik ban ïohi u dei uei uta u Jisu, mano uta u Jisu, ba ma u u la ïohsngew shaphang katne katne ka khubor shaphang u Jisu. Lehse u Zakheus u la ïohsngew ruh shaphang ka jingjied jong u Jisu ïa u Mathaios, uwei na ki nongkhrong khajna. Lehse u la ïohsngew ba u Jisu katno sien u la ïa shong bam bad ki nongpop bad ki nongkhrong khajna, bad kito ki briew kiba ki Pharisi, ki stad aiñ ha kato ka por ki ñiew ba ki dei ki nongpop, kita ki bym bit dor ha khmat jong U Blei. Hynrei ngi ïohsngew ba une u nonghikai ba thymmai pat mynta u leit ban kdup ïa ki, u leit ban ïakren bad ki, u leit ban shong bam bad ki, u pdiang sngewbha ïa ki. Kane ka jinglong kaba u la ïohsngew shaphang u Jisu ka wanrah ka jingsngewtynnat ha une u Zakheus ban ïohsngew bad ban angnud ba ma u ruh u kwah ban ïohkynduh ïa une u Jisu, ban tip u dei uno uta u Jisu. Bad ha kawei ka sngi ba u Jisu u ïaid lynti na ka shnong jong u, ma u u la kwah dik dik ban ïohi, ban ithuh u dei uei uta u Jisu. Bad haba u Jisu u dei ïaid nangta, u la mareh shakhmat ban kiew ha u dieng sycamore. Bad u la ïeng halor, shong halor une u dieng, katba u Jisu u dang dei ïaid na kata ka jaka. Hynrei kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka dei kane. Haba u Jisu u la poi hajan jong une u dieng, ha ka jaka ba u Zakheus u ïohi ïa u Jisu, mynta u Jisu hi u wan sha u Zakheus ban ong, Ko Zakheus, nga mut ban wan shong ha ka ïing jong phi mynta ka sngi. Nga kwah ban wan rung ban sah ha ka ïing jong phi mynta ka sngi. Kane ka la pynkyndit ïa u Zakheus, ka la pynkyndit ruh ïa kito kiwei. Ki Pharisi, ki stad aiñ ki la kyndit da ka jingshaiong ban ong kumno une u briew u leit rung ha ka ïing jong u nongpop. U Zakheus pat u kyndit da ka jingkmen ba kumno une u nonghikai uba khraw katne katne, uba nga la ïohsngew katne katne da shisha, mynta u khlem ibeiñ ïa nga, u wan shisha ban rung hapoh ka ïing jong nga. Bad ha ka por jong ka jingshong ba ki dang ïa shong bam khawai ha ïing jong u, ka jingkmen jong u, ka jingïohmad jong u ïa u Jisu ka long haduh katta katta ba u kular ban ong ba lada ma nga nga la leh klop, ngan ai shiteng na ka spah jong nga sha ki baduk. Ba lada nga klop ïano ïano ngan siew pat saw shah. Kane u briew uba la haduh mynta u la don ka jingsnoh beit ha ka spah. U briew uba haduh mynta uba la ïeit beit ban lum ïa ka spah. U briew uba dei u nongkhrong khajna uba la kwah barabor ban long ba riewspah, ban long ba don bor ha shnong ha thaw. Mynta ha kane ka sngi ba u ïakynduh ïa u Jisu, u wanrah kane ka jingong ban ong ba, ko Kynrad, ngan ai shiteng na ka jingdon jong nga, shiteng na ka spah sawphew jong nga sha ki baduk, lada nga la klop ïano ïano ngan siew pat ïa ki saw shah. Kane ka jingkylla kaba wan ha ka jingim jong u Zakheus, kane ka jingkylla kaba wan ha u jingim jong u Zakheus, ka mih bad ka lah ban mih tang lada ngi ïakynduh shisha ïa u Jisu. Tang lada ka jingïakynduh jong u Jisu kaba lah ban wanrah kane ka jingkylla kaba pynkylla bak la bak ïa ka jinglong jong u Zakheus na ka jinglong kaba mynshuwa sha ka jinglong kaba mynta. Ha kane ka jingjia shaphang ka jingim jong u Zakheus, ngi itynnad kaei kaei kaba ngi ïohi. U Zakheus u thrang ban ïohi ïa u Jisu, u thrang ban tip ïa u Jisu. Ma ngi iwei pa iwei, hato ma ngi ngi thrang ne em ban ïakynduh ïa u Jisu? Hato ma ngi iwei pa iwei ngi thrang ne em ban tip kaei ka mon jong u Jisu? Ngi thrang ne em ban sliang, ngi sliang ne em, ngi thrang ne em ban ïohsngew ïa ka sur jong u, kaei kaba ma u u kren, kaei ba ma u u kwah? Ko hynmen ko para baieit, hato ma ngi ngi don ne em kata ka jingthrang? Ne ïoh ba ma ngi ngi la ïoh suk palat ïa kiei kiei baroh khoit, na kata ka daw ngim ju kynmaw hi ruh ban pynleit jingmut shaphang kita kiei kiei. Nangta de ngi ïohi ba lada u Zakheus u thrang, kynmaw u Jisu haba ka shisien jam, ka jingthrang kaba u Zakheus u pyni, u Jisu pat de u wanrah kaba long kham palat ban ïa ka jingkhmih lynti jong u Zakheus. Ba ym dei tang ba u Jisu u pynithuh ïa lade, hynrei u ong, mynta ka miet, mynta ka sngi nga kwah ban wan sah ha ïing jong phi. Lada ma ngi ngi don shisha ka jingthrang ïa u Jisu, u Jisu u kular. Lada ma ngi ngi thrang, u Jisu un wan ban shong sah ha ka ïing jong ngi. Un wan ban shong sah ha ka ïing jong ngi mynta ka sngi, ban wanrah ka jingpynim ïa ka ïing ka sem jong ngi mynta ka sngi. Kane ka dei kaba u Jisu u leh na ka bynta jong ngi. Lada ngi shim shi kam ban leit sha khmat jong u Jisu lane ban kylla kaba mut, lada ngi shim tang ka sienjam kaba nyngkong, kata ka dei ka jingthrang ba ngin kylla kaba mut, u Jisu un sa theh ka sei ka jingaiei ba ngin sa lah ban, ma u hi un sa wan ban ktah ïa ngi ba ma ngi ngin dup lah ban kylla kaba mut. Ma u un sa wan ban kdup bad ban piam ïa ngi iwei pa iwei. Bad kane kan wanrah ka jingkylla ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohi ruh ka jingong kaba u Jisu u ong ba ka jingpynim ka la wan ha kane ka ïing mynta ka sngi. Ka jingleh jong u Zakheus, ka jingïakynduh jong u Zakheus ïa u Jisu, ka jingkylla kaba mut ka jong u, ka jingwanrah kane ka jingïadei jong u bad u Jisu, ka wanrah ka jingpynim ym tang ïa u marwei hi ruh, hynrei wat ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Kane ka ai jingkyrmen ruh ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para baieit, ba lada ka ïing ka sem jong ngi ka long ha kano kano ka rukom ruh, U Blei u peit ruh ïa ka jingïaineh ka jong ngi, u peit ruh ïa ka jingthrang jong ngi. Lada ma ngi ngi thrang shisha ïa u Jisu, ngi thrang shisha, ngi ïaid lang shisha bad u Jisu, u Jisu un ym ïehnoh noh ïa ka ïing ka sem jong ngi ruh. Bad kaba khatduh duh u Jisu u pynkut kumno, u ong ba u Khun u briew u wan ban wad ïa kiba la jah, u wan ban wad ïa kiba la sakma. Lada ma ngi iwei pa iwei ngi dei kiba la jah, kiba la sakma, ha ka jinglong briew hooid bun sien ngi jah ngi sakma. Kaba kongsan ka dei ba ngin sngewthuh shuh shuh, ba ngin sngewtynnat shuh shuh, ka dei ba u Jisu u ong, nga khlem wan ban pynjot syndon lane ban pynkyntait syndon ïa kito kiba jah, hynrei nga wan ban wad ïa kito kiba la jah, nga wan ban wad ïa kito kiba la sakma. Ma ngi iwei pa iwei ngi don ka jingkyrmen ba u Jisu u ïai wad ïa ngi iwei pa iwei. To ngin leit sha u da ka mynsiem ka jingshaniah. Nangta de ngi ïohi sa kawei ka jingjia ha kane ka lynnong, ka dei ka jingrung jong u Jisu ha Jerusalem. Ka jingrung jong u Jisu ha Jerusalem ngi rakhe ïa ka kum ka sngi U Trai sla tlai ha ka jingleh niam ha ka Balang Katholik mynta, ka Palm Sunday ba ngi ong. Bad ha kane ka jingrung jong u Jisu ha Jerusalem ngi ïohi shibun bah kiei kiei, bad u rung kham kyrpang eh kum u syiem ka jingsuk da kaba shong halor u kada. Nangta de haba u shong halor ka kada bad ki pdiang ki briew, ki pdiang sngewbha ïa u Jisu da kaba ïa rwai, da kaba ïa risa. Kane ka pyni ïa ka jingkmen ka jong ki iwei pa iwei. Kawei ka jingïathuhkhana shaphang ka kada ka long ba katba ka kada ka dang rung hapoh Jerusalem, ha nongbah ki briew ki la siang ïa ki jaiñkup jong ki ha ka lynti ba kane ka kada kan ïaid. Tangba hadien ba u Jisu u la hiar noh na kane ka kada, Kane ka kada ym don ba peit shuh ïa ka mano mano ruh. Ym don shuh ruh ba phushie ïa ka, ka don shaei ne ka jia aïu. Ym don shuh ruh uwei ruh u briew ban leit siang sla tyllai ha khmat jong kane ka kada. Kane ka pynkynmaw ruh ïa ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para ba ïeit. Na ka bynta jong u Jisu ngi hap ban long kum kato ka kada. Katba la ma ngi ngi dang kit ïa u Jisu. Kynmaw ka jingburom kaba kiwei ki ai ïa ngi kam dei te tang ïa ngi, hynrei ka dei namar ba ngi kit ïa u Jisu, namar ba ngi don ïa u Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ki nongtrei na ka bynta jong u Jisu. Ngi dei ka kada ba kit ïa u Jisu. Ai ki briew kin siang ïa ki jaiñ ha khmat jong ngi, ym na ka bynta jong ngi, hynrei na ka bynta u Jisu uba ma ngi ngi rah, na ka bynta u Jisu uba dei U Blei jong ngi. Lada ma ngi ngi sngewthuh bakla ban ong ba kane ka jingsiang burom jong ki briew, ka jingpdiang jong ki briew, ka dei ïa ngi, kaba mut kan wan ka jingsarong, kane kan sa wanrah ka jingjot ïa ka jingim jong ngi. Ngi sngewthuh bakla ïa ka jingkhot jong U Blei. Hynrei to kynmaw ba ka jingkhot jong U Blei ka long ba ma ngi ngin long ki nongbud jong u Jisu. Ki briew ki ai ka burom ïa ngi namar ba ma ngi ngi rah ïa u Jisu. Ym dei ka burom ïa ngi, hynrei ka burom ka dei ban leit sha u Jisu. Ngi dei ban kynmaw ba ma ngi ngin long kum katu ka kada kaba kit ïa u Jisu sha Jerusalem. Bad ai ka jingsiang jaiñkup jong ki briew kan dei na ka bynta u Jisu, ym dei na ka bynta ka jong nga, ym dei na ka bynta ka jong phi. Lada katu ka kada ka sngewthuh bakla bad ka ong ba ki briew ki siang jaiñkup na ka bynta jong ka, kaba mut ka dei ka jingsngewthuh bakla jong ka. Hynrei ki briew ki siang na ka bynta jong u Jisu. Kane ka dei kaba ngi hap ban kynmaw ha ka jingtreikam jong ngi, ha ka jingïalap jong ngi, ha ka jinglong nongïalam jong ngi, ha ka balang ruh ngi dei ban kynmaw. Kumba ngi ju ong barabor, ngi trei na ka bynta ka burom jong U Blei, ai kan long shisha kumta ba ngin trei na ka bynta jong u Jisu, ba ngin kit ïa u Jisu. Kum katu ka kada kaba kit ïa u Jisu haba u rung sha Jerusalem. Bad ai ka burom baroh khoit kan leit sha U Blei u nongpynim jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist junom la junom. Amen. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist u Hynmen jong ngi, bad ka ding jong ka jingïeit kaba la pynrhem ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kin kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla ïa ngi sha ki nongbet symbai bymjukut jong ka gospel. To ai ba ki symbai kin pynkylla ïa ka long briew man briew na shapoh bad ïa ki jingthaw baroh ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda la jop ïa ka bor jong ka jingsniew, ka burom jong me kan tyngshaiñ sha bymjukut. To ai ba ka jingaiei jong ka jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingthrang na ka bynta ki spah bneng. To ai ba kane ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u Nongpynim jong ngi sha satlak ka pyrthei. Sha me U Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh shi junom. Amen. Ko Dohnud Khuid Tam Jisu, to isynei ïa ngi. Ko Maria nongrep jong ngi Khristan, to duwai na ka bynta jong ngi.